Mynta ka sngi pat de paralok, nga kwah ban pyni ïa phi ïa kawei ka jaka kaba ngin leit mynta ka sngi. Ka dei ka jaka kaba don ïa ki lum kiba itynnad, kiba ithiang bad kiba ishngiam haduh katta katta. Bad kane ka jaka ka dei kaba la tip kum ka shnong Markham lane ki lum Markham. Te kumta, katba ngi lah ban pyni ïa phi, ngin pyni ruh ïa ki lynti kumno ban ïaid bad ban poi sha kane ka jaka. Ki don ki signboard kiba ngin pyrshang ïa ka ban shon dur bad ban pyni ïa phi, khnang ba phi ruh phin ïoh ban leit. Ka dei ka por kaba best tam ba ngin leit peit ïa kane ka jaka ha kine ki por mynta. Paralok, mynta ngi mut ban ïaleit shatei sha Markham. Te ban ïa peit ïa kito ki lum kiba jyrngam. Ka dei ka por kaba best bha ban peit mynta. Te namar ba ka jinglong jong ka suiñ bneng, ba ngi kyrmen ruh ba mynta ka sngi ngi kwah ba kan don oh de khyndiat khyndiat. Te ngim tip la ka kan don ne kam don. Tang ba mynta pat de nga ïakynduh ïa kine ki paralok jong ngi kiba pynlut man ka por man ka sngi, phi shu ïa masi am. Man ka sngi phi don sha lum, phi song ja. Mynta ka mut phi la dep bam ja. Te kine ki ong ba man ka sngi kine ki shu ïa don sha lum. Skul ne em? Mynstep, mynstep. Mynstep phi leit skul. Shong klas aïu? Ne shong klas 1, ne phi pat de? Klas 3, phi pat de? Oh, klas 1 ne? Okay, te kane phi pat de? Klas 4. Te kane ka dei ka jingim jong ki sha nongkyndong. Ki leit skul artat, te ki hap ban ïari pat de ki masi ki blang jong lade khnang ban ïoh sboh na ka bynta ban thung ban tep. Te I wish you all the best. Leit te ïa pule bha, te ïa khreh kot bha, ïohsngew. Ban long sar, ban long babu lashai, da pass bha mo. Okay. Mynta hangne ngi ïohi kane ka signboard, kawei ka lynti kaba pyni ïa u khnam ban leit sha Laitumkhrah, sha Sohiong bad sha Pariong. Te kumta ngi dei ban leit sha kane ka lynti kaba dei shapoh Laitumkhrah. Bad hangne ngin ïohi ruh ïa kane ka signboard kaba thoh Markham. Bad ngi dei ban ïaid sha kane ka shnong kaba, ka surok kaba pyni ban leit shapoh Markham. Te ka long ka lynti kaba ym da kyllaiñ re, kaba suk ba ngin poi sha katei ka jaka. Adi, ta khublei shibun. Adi, terima ma. Peit kane ka idea. Shna tupia da ka sla. Shyrkhei palat ki khynnah. Ki don idea. Phi ïa masi? Phi leit skul ne em? Shong klas aïu? Klas 2. Te phi ïa pule bha kein ka kot ruh. Kane phi trei ban shna tupia te. Lashai da heh phi dei ban long engineer ma. Ta. Paralok, mynta ka sngi phi la ïohi ïa kito ki video ba ngi pyni ïa phi naduh mynne. Ngi la ïakynduh ïa kito ki khynnah masi, la ïoh ban ïakren bad ki. Nangta ngi la pyni ïa kito ki signboard kumno ban wan sha kane ka shnong shapoh Markham. Bad mynta hangne phi ïohi ba kine ki lum kiba nga la pyni ïa phi ki long shisha ki dei kiba ong kita ki natural beauty lane kita ki lum kiba don ïa ka jingitynnad kaba long kaba ka mariang ka la kyrkhu ïa ngi. Te nga sngew ban buh ïa kane ka jingai jingmut ba haba phi wan shane, sngewbha ba ngim dei ban pynjaboh pat de ïa ka mei mariang. plastic, ki bilor um kiba ngi wanrah, ki plastic chips kiba ngi wan sha kane ka jaka. Sngewbha ban sumar khuid ïa kane ka jaka. Ai ba ngin buh ngin sah ïa kane ka jaka kumba ka long, kumba ka mariang ka la ai ïa ngi. Ka long ka jaka kaba itynnad haduh katta katta. Bad nga sngewkmen haduh katta katta ba nga ïakren ïa ki briew kiba sah shane, ïa ki nongshong shnong shane, ki long ki briew kiba pariah. Bad mynta nga ïohi ruh ïa ki khynnah, ki lai tylli ki bike Royal Enfield kiba wan ban sah miet shane. Te ngi sngewthuh ba kane ka jaka ka dei ka jaka kaba shngaiñ. Bad ka jaka ka bym da pat da jngai napoh Kynshi, kaba nga la peit mynne ka long tang kumba 10 kilometer ei. Te nga kyrpad ba kane ka jaka ka nang khring shuh shuh ïa ki briew kiba ïeit ïa ka mei mariang bad kiba sngewtynnat ban leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Ïai sah bad ngi bad ki video ki jong ngi paralok, ngin nang ïai pyni ïa phi. Ine i dei tang i video iba rit iba ngi kwah ban pyni ïa phi, ba ngi kwah ruh ban ïathuh ïa phi ba kane ka shnong Markham ka long ka shnong kaba shngaiñ. Bad kine ki lum kiba don sha kane ka jaka ki long shisha kiba itynnad bad kiba ithiang, kiba phin ym babe lada phi wan ban jngoh da la ki jong ki khmat.